Sasisin pat hakan ke janmit nga ai khuble yiki paiba no song snong jong ke jela megala be e jungi parok hoi hakaba nakaliang jong ke surga nilaya penbet kerpang ba man kasngi light no kasngi blei ban wan ban a yak report hapi ki paiba no song snong jong ke jela megala hakabe dei bat ka jingi khun ke jungi ya kena katma bat uniu kenyang jingpang ubangi om u COVID-19 ubalayo rum hapo jong gejala mekala jungi kawai kabang akwa ban pentip akmat jong pi kalong bahadu menhne kasni ngilala ban le ban shim ya ka test ki sample na kitu ki primary contacts news pa lipo pramut but karisol kabangilayo kalong nrius pa nriu pu nyungut kidei kibalong negative naka news pa lipo pramut but armut kilong positif but kini ki angut kide ki primary contacts ya kabala chia na unong pang i Dr. Sailu i bom donchu ha kan ni kasla jong kan ka khandau but kini ki angut ki balalong positif ya kabaka report ni yo menem step kidon hakajaka jong kajing sumar iwei idon halaka jong kaying hakaba nakaliang jong ka health department kala penbit kala penbiang bat ka quarantine ya i kaya chaprang rengkat bat kajing pekngor nakaliang jong ka health department bat ka sarkar barokaway iway pat idei iba napo kasnong pomlakray ita manin manmit ilara ya i Shapo hospital hangtei hapo ka covid hospital jong ka sarkar jela megala bat iniru hadu mentai don hapo hospital bat kaba ngakwa banyathu akmat jong phi ki paiba no snong jong ka jela ka jongi kini baros phomot kimdon kanu kasain banong kaba itlot ha kabormet ke jongki ngala banong hadu kakane ka khlikmat kilong stable ha kajingkot kajingkia baro kaba ar ngisngu burom ya ka borsnong ka borthau jong ka pamlakrai urang ba snong jong ka pomlakrai ka executive committee jong ka snong jong ka pomlakrai brokoi ki bad da ka jing snau khia mansin ki trelang bat ngi ka sarkar hakaba wud ila banra ya ka met ban transfer ya ka met jum ini nongpang ban warra ya i ha kane ka jaka suman kumbang labatai hakaba sedang nanta susu mene ngi layawat jingtip ya ka jing kontak lenika primary kontak jong ini ibadon ya kan ke jimpang hangte hasnong pomlakrai bat isem ba saumut ki de ki kontak ki belum direct kontak bat ini bayo yanu kunyang jimpang nanta susu live hu armut kidon sakiwei pat kibadon kabengidang ong hi ke primary contact bat yakine baro ngiladep sim ya ka sample bat ngilapha ban test halor jong ki iwei piwei ban tip la kalong positif ne kalong negatif bat riu phomut rengkat bat kita ke bangila sim ya ka sample ngidang up ya ke report
kabala banwan sibit kamit lani kala banwan lasai mensni te habangi yapet ya kanikan number kabang ngingi test hadu mentakasni kum mangala keren menin menjamit ngiyo iba nrus pa nrup hunyo ngut kidei kiben negatif kabamut bangi idon kajing kermen sashi senpat namar bakine ki bangi tes armut ki bangi lalap bakilong positif ru kidei na kaju kasus jong ka kontak ya kaba ngilayo nengkong ya une uknyang jingpang kaba kabang akwa ban pensyai bahang ni namar ki babon ba ki pajba ki don kajing atatin bat ki keno ya ke sorka balai ba ke sorka haba kita ki ba along positif kimra no sya ka jaka sumar ka jongki balai ban ailat bikin syong haying dan balai ban ailat ban sumar ya ki hapo kaying kasem ngakwa ban batai hang ni katkum ka protokol napo ka Ministry of Health bat kumjuru na ka Health Department jong ke Jelang Megala bat kumjuru na ki expert jong ka medical team ka badon hapo ke Jelang Megala jungi kani ka jajing pang lada yok positif ki ba yok positif ki don sau benta ka benengkong ngiong ka asymptomatic kabadai ka kategori A kabamut kabasudon tang kadak bakalong positif nang ta kabaar ka kategori gelong ka mild symptomatic kabingiong ka kategori B nang ta kabalai kelong kadon sakaway ka kabingiong ka severe symptomatic case kabahap hapo ka kategori C bat kabakado kadeka severe symptomatic kaba kta ya karukom ring mensi ka breathing problem kaba habak poi hau tau put bakimla ban ring mensi kamun ya kata gikot ka kategori kaba sao ka kategori D A B C D kini ki bayo ya ka kategori A kaba sulong be ka simptom kaba malumala nangta kaba ar kaba ngiong ka mild symptom kaba mud don teng gajing shit don teng gajing kriat don gajerho don teng ka jing bayong kli hang ni hang tai ya kini ngiong ka hap ka kategori A bat ka kategori B yakini ki bahap hakini ki artli ki kategori ngakwa ban pensyai bahap hakmat jong pi ki pajbat nong song snong jong ke jelam ikla jungi pimdei ban te pimdei ban smith pila ban sumar halaki jong ki ying ki sem tamba pihap don ha ikamra ibakerpang marway klem ya syongkai lang bat no ru lakalong bat email ipa bat ki bhaying basen lani bat ki parlok ki perjor tenna kata kadaw ngakwa ban pensyai hakan ni kejanmit ya baro balai baka sorka kamsim lara ya kini ki prangut kendai ngut menta kini ki kendai ngut ngimsim lara sa hospital namar bakidang hap hakan ni ka symptom A lani ka kategori A batru ka kategori B te ini iway ngira men step chapo hospital idon ka symptom hakabadon ka breathing problem kendiat ten rehadin bila po ya hospital iru ilong stable imdon kan kono ka sign ba ka jingpang kanang kiu lani kanang jur ha kamet kejungi daina kata-kata yaki bakum kini kategori A kategori B ngakwa ban saisi sempat kalomba
kila ban sumar hayeng lajong lada ki biang ka kamera bakin syong marwe tenrai yakitu pat ki bom don ka kamera ka babit ka babiang bakin syong marwe lese kimla ban ya like na ki bahayeng basen na ki para na ki men na imei na ipa yaki bakum kita na kaliang ka bor sorkar ni ong yaki pentip siya ka sorkar kenang bangin bu yaki hapo ka quarantine center jong ka sorkar ka bangila penbek gerbang kata kadi ka bangakwa ban pensyai hakmat jong ki baik nong nong baro bakin snautu ba ya ka kategori A bat ka kategori B ngila kila ban syait ban klan biang tanda kabaki syong halaki jong ki yeng ki sem ki joki klem ya klek baru klem ya mix batnu kin nong snong kin nong syong thao na kata ka daw kabanga kerpat kolong hangni lesi ndang don shu ki ban yo positif nang ni sekmat pai ba nong snong ba e jo ka jelas ngau ba what shifting ladaki don ye ke positif kabandang hap haka kategori A kategori B wat ong ba pin penmi no yakin snong wat ong ba pin be snong yaki wat ong ba ka sorkar ka e lailan yaki nai ka bangakwa ban pensyaya pi kane ka de ka advice nadu ka World Health Organization hadu ka ministry jong ka health na Delhi bat kumjuru na ka health department jong ka sorkar jela jongi te like no kitu kibahap haka kategori C bat ka kategori D yakini ngihap badrak yaki Syah Hospital na ka benta ka jing sumar ka bakham benia kata ka bangakwa ban pensyai hakmat jongpi ki paitba nong snong haka ni ka janmet namara haki ni kisngi don bun ke jingkren ki balai phojat lai phoskin ngada kerpat ya pikin nong snong kham tam ya kin nong sensyar snong ki rangba snong ki ba per ka komiti snong ka ba per ka banga kerpat rit akmat jongpi sngo ba yatrelang bat ka bor sorkar hakaba lada don ki positive cases haki snong ki jongpi sngo ba wat ting wat smith namar nakaliang ka tim jong ki doktor nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong ka health department ni yapon ni ya kontak batki lakum gumnu nyausin prasin hakisisgi bantip baka condition jong ki kalong kumno na kermen skem da ka jinya trelang ga jongi da ka jinya kit khelang jongi nadu ka borsnong ka borthau hadu kilong yeng kilong sem hadu ki presnong ki perthau ladingi ngimat ladingi yat lengba ya ki kum kini ki kes kum mga ong yapi haka jaka bangin shifting nganga ong pi what shifting ngin ya treshi toblang bat ngin kuntulang ru ya kitu ki bahayeng ki pasen jong kitu ki bayo ya ka positive case hakaba ngin yale kat bala ban pentikna bakin syongkok hala ijong ikamra klemmi syabar bat kumjuru ngin syupen biang ya kabam kadi ke jongki kakum kijing don kam jongki kabaman lakasngi nanta kabalai kabenyerai mena hapo kejingelam hakejingelam jong chief minister badon burom kejongi kalong ba na kebenta kini ki marep ki mariam namar ngila pelat kerpang nak menta katung katem don lesi ki bam don usumbai don lesi nak deng juki ki ong ngim don ka fertilizers kedawai ke decin nas ngau bahaban pentip sepi bat minister bedai petru ya ka agriculture ulah penbena haka bengi syonglang meneru rengkat berki officers rangba jongka agriculture ngila pentikna menta baka stok na kementa kini kadon pimdai ban kuslai pila ban letit na kitu kijaka kidukan kiba na kaliang jongka agriculture department kala penkrek kerpang
na kabenta ke jing don kam jong ki nong rep jongi halaki jong ki benta halaka jong ka jing don kam nang ta shu ngilaya rai ru kum ukwai utempau usensa ubala dei menta kapor bakin ya de bakin ya the ya kani ru nadu laskin kong ngila ailan ba kin lift bakin ya de bakin ya the bat ru ya kati ka jaka ka ngiong ka wholesale market hang the hamau yong nadu las ngin kong ngin supply ya ka naka benta ban penbit penbiang yakin nong rep ki jongi ha ki jaka bat ki snong ki ba pher hapo jong ke jela mekala jongi barakowi kumta ngakerpat ya pi ki nong rep bai e jongi ki ba rep yau kwai lani yau tempo lani gitu ki ba rep sensar ka ba pi kwa le si ban ya de ban ya the menta na kalian suka nuduk singin kong ngila syak bat ngila ai ka direction syabaro ki deputy commissioner syabaro ru ki SP baki de ban syak ya ka transportation jong kini ki item katkum ka bangala batai mentan syakmat nang ta yaki kali ban penkit yaka transport jong kini ki mar ki mata ki marep ki mariang ki bangala batai baro yaka niru ensa isu pas kerpang ngin le hakuju korukong kumba ngi penbet yaki kali ki bakit yaka marba mardi baro sikata kata ka bangka ban pensai hakmat jong piki pajba nong snong hakane ki janbet ba pin sngo thu kum ki nong rep kum no ban pen kre yakini ki marrep ki mariang jong pi na ka benta kayo ka kabakhandu ka bangka ban ong hakane ka por hakabidei bat kamarbam kamardi u minister jong ka food and civil supply ngatrai platip menin walit ban pet ya ka godown hangte po FCI bat kumju ru lakot ya jilang bat kini ki stockist bat kini ki nong delang ya kani ka marbam kamardi ka bangka ban ong kolong ba ya kaniru kamdon kanu kondo uji kuslai ya kaban supply syaki jaka syaki snong ki jongpi ki baper te kumta na kerpat ya piki paj ba no snong ba e joge jela ka jungi wat ya rit mensim wat ya du mensim tong ini trailang rengkat bat ke sarkar ngini ya trailang rengkat bat ki bor snong ki bor tau bat na kerpat rit ru sngo ba wat ya longs air wat ya rit mensim kan ba tang ko we ublei ubadon rengkat bat ngi barosikata unong bu unong tau ubadon rengkat bat ngi barosikata nganga kermenskem ngadon ke jinget ka papura ba un yaidon rengkat bat ngi hakajing persan jongi na ka sarkar hakibut kibor kiba kat ka bangilas na iballe rengkat bat ke jinget trelang baro kiseng niam bat kiseng balang bat ki senjuk jong kis nong sensas nong kirang bas nong kinokma kidoloi baro na next kemba nginla ban yu roi ya ka jingwan hiar thma uniu knyang jingpang oba pen knyuri ya ka perthei baro kawe teda kaliang jonga kan ka bit sashi senpat ngakerpat kerpon ya pi iwei ya thia suk thia sai bat kan mau hala ijong irung paying ngin pen daw ngin pen ngiu da ka jingye trela bat mde da ka jingrit mensim nrei da ka mensim ka badon ka jingit ka baskem bangila ban job ya ka thma jong uniu knyang jingpang thia suk ublei undon rangkat khoblei siajan